Kinong tray ka 108 EMRI ki badan hapo ka Meghalaya EMRI Workers Union MEMRIWU kilasdang ya kajingek hi bajai jai jongki hakalai po trik jildiu dakaba te lama yong habaro ki kali 108 ambulance ki badan hakaleng gejela lingba ukurwo president kaseng uba roy par karaswai ula ong bakajing khot panong ya kan kajingek hi bajai jai kalong halor kajing penslam joko sorkar ban khot ya kren yaki hakabaya de bat ki mat jing dawa hakabenta kabaningkong jong kajingek hi jongi ngin penong da kajingek hi dakabate lama yong habaro ki kali 108 ambulance hakaleng gejela khnang bagi patba kin snuthu ya kadaw jong ki lama yong bat bakin omdan jingting habak yo yeki ula ong ba kilai tili ki mat jing dawa bakir ki jong kaseng ki long ban pendu no ya jing penlong kam shiman dakaba penkut ban ai penya sheki company ban penlong an ya rukam ai jing shakri ka 108 emergency bat ban thong kam purai ki nong tre jongka bat ban penya re ka jing tre kam khnang ban la ban ai ya jing shakri ka bapura haba pen pau baka jing shakri jong ka 108 klayat mentala palat khat prasnam Henry ulakdo baka jingdon jong ki ambulance ki ba ai jing shakri kidang ne thek kumju nadu kabas dang jong ka jing ai jing shakri uba kharaswai ula ong baka ni ka jing shakri ka basa kut haju ka bu jing ma ka bakrawi ka jing im jing ki babun ba ki nong shong shnong hakleng ke jela katkum ka jing ong ka jong u ki pat ba ki khmi lenti ya ka jing pen he ya ka jing don jong ka kin hun ki kali 108 ka jing thong biang ki nong tre bat ka jing pen biang shu shu e ki tiar jing sumar ba kong san hapo ki ambulance ula ong ru balada ka sarkar kampen sngap e ki jing e ki jong ki kimban se ban shim ya ka rai ban penong da ki jing e khi ki ba kham ting e bat ka ban kta jor ya ka jing shakri hapo ka jila baro ka we